bat ngila labru hadu ka dipu baki unload ya ka doyong hajla jungi ka an bante lakam ya ka illegal transportation kam don chuta kila shu ya lan ba la lengkar ba Hadin ke jingsaki bak Sarkar Meghalaya Democratic Alliance kabade ke Sarkar Sinrop kabai lam hapo ke jala Meghalaya bak kamle ei halo ke jingsalan be anyu doyong haka kerteng jengki high level na kabenta banyo jingmentoy da manure manu ka hinyu trap integrated territorial organization hito kalakhot berwe di baro ipai ba ke ba imja da kam doyong ba kinyami banbut ya ka dinjat balai lam da ka Sarkar MDA habai kren bot sulong mil kurwo ka tiaru president ka hinyu trap integrated territorial organization ubadon bok kharu ong ba kipai ba ki ba imja no doyong ki ba deru kum ki low level manta ki la de ban mi pai ba batbut ya ka dinjat jong ka high level ban khai be anyu doyong hapo ka chala Susu badan bok ulai tu baka hitu kaladep banjurip ya kacaka lumtup yu doyong kabadan habun nihat balasakhiru ikispa teli hitrok ki doyong ki bayang lain harut surok kum nadu bastang nadu mencip snam menuru snam ar hajar puwei ngalawan teng sane ke studio ban batai halor kata ka jingdon jong kita ge illegal transportation jong gineki kali doyong tamenta ka sing ru ngiwan biang hane ban pensai ka wei ka phang ba kato kan singi pilai bangi la himi samadan ban bat ki kali ban la don rugi bla register case henrei ka ba ijo korpat badang menakan yang indal ada bat u sembut menteri udang pengkesan buang ba kamdan ke high level kamdan ke illegal transportation henrei ka badon ruk badan calan te halor kata kanong rim iwan hangni ban pensai pat ba ka ai ka bayaj hasurok ka dei bet ka illegal transportation bat menta ka singil akhir hiru bat ngila lap ba bon ki kali ke doyong kil ayaj biang ngamtip kimi nang no bat ndala kali ki shong be jong gi high level bat ngila labru hadu ka dipu baki unload ya ka doyong tangi na kaliang ko jongi dei bangi simbiang senjam dei bapu sembut menteri la pengsan pong bakam don teh rengi la don kini kisaki sebut ki babiang bat ngin petkai ba kan Sarkar kan le ayu ya kita ki ba pengken ya ka an tangi na kaliang jungi ngin petkai bat ngin study ba kan Sarkar kan not na em pan pensitom ya ka te bat kumnor kilat ngandala phai khana la jong chalenti sasengkeng ban le check henry kisap penwet kisap penthot na ha ka bor pulet te la dayu seng balang sya penthot ban check ya kita kali kiduyong balai pat kim check ma kita kai ke badon chalendet kata ko jubab ngakwa na Sarkar jela pagadai ban ai ko jubab ko basai pat habi dei pat chalan pat hang ne ngala yok ne ko wi ka kot ka bayo jubab no podiaman habi dei ya ka chalan ndala issue chalan kitu kitrok ke ban kid tu doyong ki dei ban don do GPS lan ne RIFD ban tag ko kadikane kadai ka order ka bala aina po honorable NGT committee order 10 Desember ar te lada kayai long bet kumne tengi na kaleng jong kaseng i kentu yo pajba lada utai u high level u laj te kat kum ga baong ga artikel karsau kong right to equality lada u bahe spa ru online u barit ru online te ki pajba ge de ban mi ban jale persya ya kan ka Sarkar badai kan ka spa ka phau kam dei ka jongno handai na kan ni unu neu do yong ka revenue ka bon ba ban mi tenga kan turu ya ki pajba ki badon kali hi lada ki high level ki laj physiar mi be nyom be ka sang thom be ka bor badai ba ka hikai hi ka Sarkar tamban se ngi haban pungkot ya kan ka kam lada ka Sarkar hi kam la ban te la kam ya kan ka jingi khai to yu neu do yong ka hito kan don rengkat lang bat kito ki pajba ki ba imja no doyong ngin ya trelang ngin ya jalami lentingin petkai meno ban bat kat bo kim phat bat yo high level ngiru nginum ail nir bangi kwa ban pan jing shai na ka Sarkar jing la jela ga hato kini ki breu ko bayo ikini ki pandai nam yo GPS tade ba kila pandai ru ai gen kata nomor kali kono ko bala pandai GPS khanang ba ngiru ngin sto ga kino kita ki dei ki bayo chalan bat kino ki bam yo chalan par ka sukai ki seng balang lane ki reu pajba ban check gini ki kali badai yo tau GPS la dep tag bat la dep activate la ruban buat dian bat kila ruban pan ya ka copy la ne ka nomor kali na ka taga office jong DMR bala issue challenge gini ki kali tam hajla jungi ka an bante la kam ya ka illegal transportation kam don chuta kila shu ya lan ba la lengkar ba dai halor kata kanong rem ngakren meneng ong ba lada ka
hang ni kam dan ancho kam kalaya lengkar tingi kan tu kan je kita ki badon kali ki badon yudu yang makiru kila banyat dan commentary high level show pindai entry ka to ka pisah kan yo no yo you to has pa yo you minister yo ki politician yo ki political party te ban ba yo ka je ka to ta ka bahap kan sangat kan emela dia dai halor kita kan ngre mi wan sene bang isai ngin keren sai bet pa hoj kala don ki bawan ki ne ki ong bang isun ki ja ko ne umtai to le se yo kam don kata ka illegal mining handai ka illegal transportation ka exist support state chungi ni la kon tu be nadu mta si ki pajba haba ka sarkar hi kala ya la je ka upaj ba ru udai ban ya la ni ka korwo ko bakhadu ngin pha saki paj ki bri nyok trep ki ba le kan ka kam doyong ngim don jing shun ye bat psia ngim don jing penwet handai ngi kwa be ba phinya te ka chalan khnang ba ka revenue ngin yo dangi yo e kata ka revenue ka surok ngin yo ngin sayo no ladangi mangi hingi bam ta ka pisa lajong ya lajong ta komot ngim don hok shu ban pan ka sarkar jeg ai ka badan kam nadu ki scheme nadu ka umbam umdi nadu ka surok nadu kin ter ngina kaleng jong ngi la kren sai bet ba nadu men ta ka sngi ka ai upa ka sarkar ka hikai bangin ban pengkenya ka an ngirung ila long ki ba kloy ki ban buat sedang mapi sarkar MDA ngin pengkut mangi